Gere ka Akashvani Shillong ka khubor ban politik ka sali jana kimat bakong san jong ka khubor. Sumsi thang ka president ba menteri rang badu jong kari India halor ka jingdu e ki jing embryo ha ka jing ja ha ka lempung leniam Prayagraj Mahakung. Aji menjor ka sarkar India ye ka jing putri kami ka National Critical Mineral Mission ka ban be pisa palat lai pusau hajar klo tengka. Thap kerteng ki kertong ki bania khun ha ka MDC election chaka ki EDC Naki seng san perthai repair. Bat pli menteri rang ba ka Meghalaya ya ka jing sedang penteri kam ya ka Model Creative Learning Center MCLC ha ka jela. Ki khubor ki babnya. Ka President Jogari India ka Draupadi Murmu bad menteri rang badu Narendra Modi kila ong ba ka jingja ka ba syayu kibriyo ha ka jing khapnya ha Prayagraj Mahakum nin ka si kila long ka jingja ka ba sosi kathang bad kila penpal ka jing sosi alo ka jing do e ki jing embryo jong ki pa ringet ki ba let sakate ka lempung leniam ha ka kubor ba kala penmi lang ba ka social media ka president kala pha ka jing solem sigi ba yenga sem jong ki bri bela klat no ha ka te jing jabang poi perkhat nim ka si bar kala bo jing duai ru na ka benta baro ki bela mensaw ba kin yo no ya ka jing kon u modi ru ulopan pa ka jing solem na ka benta ki bri ki bela du e la ka jing em ka te jing jaba lopan pa ka jing kermen ba ki bela mensaw kin ko no kloi Menteri Korbari Amit Shah ulo ong ba udah somsi thang e halor ka e ka bala jaha ka lempung le ni Mahakum nim kasi bat uru ula pha e jing solem se ki ba hayeng sem jong ki bala du no yela ki ba e bethon Amit Shah ule tu ba ki bor penya ki la penket ki bala mensaw se ki hospital ban yo jing sumar Shushu Amit Shah ubalong ru menteri Korbari jong sarkar pedeng udah ong ba uyai wat jeng tip bat ikren ba menteri rang ba ka Uttar Pradesh bat ki bor sensar jong ka than ka ba ka te ka lempung le niam ka dan khnang bo yo le ya ka badan kam ka sarkar India kal ajung menjur halor ka National Critical Mineral Mission ha ka jingmang tengka ka ba pala lai pusawa jar klur tengka Ia ketika rai sim na kebentaban kenti ya ki green technology ki ban yai ne ha ka be de be jing sei ya ki mar po kendo ki ba kham kerpang hawa kren ki na pathai khubor ha New Delhi menteri ketenat information and broadcasting jong sarkar India Akashvani Shillong ula kedo halor ki jat mar po kendo ki ba ha ba ka thop critical mineral na kebentaban kenti ya ka yo ka kon Menteri ulo ong ba ki critical mineral technology kilong ki ba kongsan ha ka ba penkelai ke company boarding ha ka rep riang ha ka liang ki kamyadari ha ka electronics telecommunication transport aerospace nuclear batru ha ki wiki ki benta trikam Vaishnav ulo ong ru bala ajung menjur ban pentrikam ya ka National Critical Mineral Mission da ka jingtmu ban kentiu su ya ka jing klan kari ban yo ikimar po khandau critical mineral ka ban penduna ya ka jing sanya ka jing thiet na sabari ya kiti kimar po khandau menteri rang ba ka Meghalaya Konrad ke sangma ula pli ban sedang penteri kamno ya ka Model Creative Learning Center MCLC Hakasnong Dubakol Hatura ka balong ka jing sedang ya ka kom ajing ikai ha ka nong rim jong ki jing le kai ni ka game based learning hapreng ki khna ha ka jila ka thong jog ni sin jam ya ka ban pentri kam ha ka jila Meghalaya ka long ban kenti ya ka kom ajing kai ka bon la ban sei ki jing tibet jong ki khna lang ba ki sap kerpang ki dan ka MCLC ka deshi benta jong ka Early Childhood Development ECD mission ka basim kong san ya ka jing la ki khna ban yo kem ni ki jing kai na du badang kha hadu prasnam karta ka sarkar jela kelamang pisah san pulak pengka nak benta ka te project lengba ka Chief Minister's Special Development Fund lani ka CMSDF MLE ng seng BJP Meghalaya ubasan bor sulay le kundu yu menteri khana ka tanat pandroi ya ka than de lam mi ngi ka ta ka tanat dona Dr. Sukanta Mazumdar nak benta bani sa dat halo ka jing yo e ka mang tengka bet na kinong ai sha kinong yo kabalatip ng direct funding na ka sarkar pedeng sa district council bat lakar paru na menteri ka tanat dona ban ai ka jing yarap pisah sa district council
Haka jing kendo jong ubat menteri ke tena dona ubat sanbor sulai oleh keren benia bat utai menteri ke sarkar pedeng halor ki projek baper ki berang sateng haka jela Meghalaya bat ula banjoru halor ke jungdan kam ke bakongsan ban pelat ya ke scholarship testa haka por ke bapiang. Menor kani ubasan bor sulai oleh thoru ba menteri ke tena dona udan jing tumu banwan jingo ke jela Meghalaya hadian balakot ki election MDC haka jela haka ba utai menteri ke sarkar pedeng ulet bani kendu ikinong yalam jo ki district council ban sengap iki jing o jing nam ki jong ki bat ban penbet iki jing e ban pen urlong ye ki jing dawa ki besong an kani ke khubor kawan sapina ka Akashvani Shillong. Kadi ke Akashvani Shillong bat ini beteng biang ye ki khubor ki berangsa. Ki hindai ngut ki kertang juga seng Voice of the People's Party ki bani khona ka MDC election banwan chaka ki EDC na ki constituency beper ki badan ha East Khasi district ki la thap kertang ila dihinin ke sngi. Kini ki kentup uba Winston Tony Lindo na nong thamai uba Edison Kharungnu ni molai uba Dani Langsti na laban uba Strong Pela Kharjana na mokhar pentorum kra uba Denzel Chen na Jayau uba Lancaster Marbanyang na mauplang ka kong Iban Daplin Lindo nong lat na miliem uba Saibor warba na morang keneng bat uba kit bor siim na nong krem. Haba krem ni kinong patay kubor hadin ka jing tap kerteng ka kong Iban Daplin Lindo nong lat kala ong ba ka VPP kan yay biteng ban 3 minut ha ka ban penyo e ka sensyar kadar ka balat na ka bamsap. Na Riboy district sangot ki kertong ka VPP kila tap kerteng bani khun ha ka MBC election chaka ki DC ha ka office deputy commissioner jong ka Riboy district. Baro sangot ki kertong kila yaiban ya kathong ban wanra ya kasensyar kadar ka ba khamjan bagi patba batru ban penurlong ki jing angnut ba ki jing dan kam jong ki constituency ba ki mikmat sangot ki kertong na kaseng sign perthai khnam ba kunthop ru ya working president kaseng uba Thomas e pasa kila thap kerteng bani khoni ka MDC election shaka ki DC ha ISBT maulai moyong uba Thomas pasa on aireng na jayau constituency kat ba kilai ngut ki pat kata uba pensyai mauri on ya khun na mau kondro constituency uba Eric Tandenbok Swear na nong thamai constituency bat uba Raymond P Basayomot on ya khun na mau khar penthor kra constituency haba kren ni kinong pathai kubor hadien bakila dep thap kerteng uba pasa uloong baka khnam ka yaibu iki jingkli halo ka jingtulat baka jing bamla trekam joka ki ADC banle yela ka benta bala bensyat haka katkum bala produk haki kendon ka 6 schedule jong kariti sensyar kari haka bol ong baki pat ba ki dan kam mansuthu iki kendon jong ka 6 schedule jong kariti sensyar kari ban ajing yada ye kirit pat working president ka khnam ulo ong ba ka seng khnam kan plet jungmut bat minut ha ka ban yada ki trai muluk katkum ki kendon bala produk haka an trading by non-tribal regulation kat pandai sepak sanpusau. Deputy CM Barim juga ke DC buat pensengan NCM nem kasi lalit thap kerteng ila di ISBT mulai moyong banyak khun haka MDC election chaka ke DC ke Banlong Shen. Uba SI banyak khun haka tega election na mokhar pentorong khara constituency na keseng kongres. Uba pensengan NCM mula pentip baka seng kongres kani khun haka election MDC banwan da ka manifesto ba shiputli ki matrekam bat kakam ka bahakamat baka seng country ka long ban budin halor ka jingtungu pen kelai ki kendon ka 6 schedule haka riti sensyar kari haka bolo ong baka jing pen kelai ki kendon jo ka 6 schedule ki di ban long ka jing mentoy na ka benta ki trai muluk jong ka than ka maulai constituency kadai ka babun kinong tap vote haka election MLA bat kadai ko babun kinong tap vote haka ni election MDC na pedeng ki arpandai liki constituency ki bahap haka Khasi Hills Autonomous District Council Jainti Hills Autonomous District Council kata ka GHADC pat ka constituency ka babun kinong tap vote kadai hamuthlong sok konfor constituency na pedeng ki arpandai liki constituency Katu kani ka khubor lakot ka balawan shapi na ka Akashvani Shillong. Haka por prabaje ngini so pa ka Daily Station na ka banta ki khubor ki banwan na ka.